Narum payu newskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyota. Ka kruwa ka bla thot ba srommel mawdo ka bla ongkum ni. Ka daw ka jing alat ka VVP ban pen ki win yow padba ka dai namar ma ki briu ba start ba shempang ka jat ben riu jongi kimmi ban kren bat pen sha ye ki jing shisha ki badan kam. Ha ka bakum ka jat ben riu ngi dan kam. Kani ka pen le ran shisha ka jat ben riu jongi hakmat ki wei pat ki jat ben riu. Kumba ka ktin ublai ka ong ngan sei ki babet ban pen le ran ye ki ba start. Ya kani ka jing shisha ki nang yalam ka VVP ru ki snau thuk bahatang ba kim kwa ban pen pau na mar ki shifting yo du jing kershan na ki paj ba habanga ya kendu yo wei unong seng ka VVP ru ukren shai ba kumba arpho ki nasor ki babon kim snau thuk ka ka politics ba dai halor kani kanong rem ka VVP ru kaya le ban tur shakit han nong kandong ban pen bi ba yalam bakla yo paj ba halor ki babon ki mat ki bam pen mento ai ya ka jat ben riu bat ka jelahi bro ko wei ka jinglet ki nong yalam ka VVP menta sakit han nong kandong ban pan jing kershan ya i doktor bat scam merbo na ka benta ka by election ka dai halor kata kanong rim ngakat pat iki pat ba nang ni shakmat tongin long ki bastad habangi jet ki nang mikmat ki ba kamyala de ba ki dai ki shakri pat ba tang ba andala dep election ki long pen ban ki kenrat kumba uba aden ula dep pen pau haki jingalang pat ba haki por bala dep ba kwa ikipai ba bakin wan yeng lan hayeng wa mali hadin babu jingkli uba sanbor shulai mli ka south chlong halor ka shpholat ka discretionary grant ka baklem pau satya haka jingstam mli scheme uba aden ka jingkli menta kalong dara kipai ba kimla ban lek yeng lan hayeng wa mli ban pan jingrap shanupat kin phai ulabu ikani jingkli kani ka jingkren iba aden ka pen pau shai badin ke election ki MLA ki dei ki kenrat kumba ma iru iju le yaladi namar totip baki MLA kim dei ki shakri paj ba handai ki dei ki nong yalam bat ki nong yarap ya ki paj ba ki tu ki MLA ki bakam baki dei ki shakri paj ba ka baha ban her shuki no namar kapen i bakim pat snau tho ya ka jingmut nong mi khmat ru lapan kudu ba sromal maudo ya kani ka kerwo ka jong